Naka Jingkmen ka bakraw hadin da ki bunsnam ki jingtrang ki jingmudur ban yo wan shong sabyang sashise naka Parish Umden naka liang ki sister naka sang visitation sister of Don Bosco ne ki bala ituru kum ki sister VSDB ya ki bala yo ban Plie ya ka wei ka Ïing Sah ka jongki ka batamai hapo ka Parish Umden ban trai sha ki pai jrunge jong ka ne ka Parish hakane ka singi lawan ban Plie ya ka ne ka Ïing da ka Mother General jong ka sangs da sister Mabel Dahar balawan ban karko da Father James Tharyang Hakane ka singi hadin ka jingpli ya kane ka Ïing Sah Thymmai jong kene ki sesa lapan loro da ka masbo khoj ya ka bala wan ban ai jing kenya da pada Paul lengkot haka jing dan lang pada Parish jong ka Parish Umden pada Michael Khongan ki pada Sandra pada Joke Meka pada MC Thomas hakane ka singi lawan ban sakhiro da bungut ki sesta VSDB ki basa na ki wi ki chaka lemma ka jing dan lang ki nong tray balang ki ramba balang na kishnong ba Haba ajengkran na kajing itu kana na kaliang pada Paul lengkot ulasam kato kane ki sembok perkat syaki pait ba rungaj bagi de banduai mala kasngi ye ki nong lebha ki nong keshan ki ble ba ye ki kambo bha jong ublai kato kane ulasimru ye kajing im shapang kajing im jong Paulus apostol Haba ajengkran na kaliang ka sister Mabel Dahar kalaya thu ye kajing island ti jong ka sang haki pa menshwa bakila wan shong sa hakane ka parish hakis nam chejar khandai spa prapu khandai baki wan sa nangkong hakane ka parish ye ki jing trai ki jong ki shaki pa yarunge jong kane ka parish General jong VSDB kum juga council jengi kibla shiming ni kebenta ban pendep ya kani kejaga kabanong kejakari na kebenta ki sister bawan yarap hangni na kamta ni ka parish kabar ngai kuplay kerpang yai fa James but i father Michael fa James komi korma barim menchua dan i bawan ban ai nak keti keman keti gadiam ban ai kani ban ai katai sim kani pendap kani ktar ke jing snei ke bublei ule pakade ke jing tuai ke jungi pakade ke jing tuai berpo de gitu ki bas senra ki ba yarap yangi ki ba yarap yangi ngam da po sanisai iki novice kani ke jing tuai ke khautam ke ba maki ki tuai man kasngi kemde ban i kenderu kada ye kinong Christian istang bai sisa nadu ublay ba Christian nadu kapalang nadu kajing selok i konjun Don Bosco ka Ïing Sah Thymmai ba kumjuro ki himen ki para jengi ki wasa siliang duriau ni ki wat haba ri India
Wat kini kita jungir ke baklo menyerap ibu jingtemu bor-bor ki man kasni im jui basia kampela kawanca hakapor bu jisu u dang ya laipu laisnem jisu ya ta kajing ya jung u Paulus u Saulus udang apus nem kerta udang samla temotip Saulus di basta bu syempang ba utip ba ka ain ke kanun te udang apus nem kerta udang harpo bu jisu udang lai yalap ki laisnem te hawa u jisu la layap la te u Paulus u Saulus da tip res pang jisu sias kau na ni ngai te hading katapan urung hapo kaken hon jong ki nong pensitam te los dang mendam tu arpula saus nem karta arusan kata kebersan kerkum urung hapo ka tu kaken hon ban pensitam yaki Kristan hak jelong samla ka jengu sono larum no hapo ki ken hon le no ban le penyap yaki Kristan te urung hato kaken hon te ngoi bi di bulung bastan wa syempang wadan ta kabor ban kren ti la kumno ma uru lolong ta ubai ne kita kinong ilam ban yalam kumno ban pensidang meki Kristan Paulus ukala tang na kadau boya kendu ban Jesus Christ balamipan hatung ia kendun em yang Jesus Christ balamipan hatung ilong ne em kita ki saki jengu ngilong na em kita ki atiar jengu haka jing im jungi kum ki kon jong blai kum ta ki Kristan wala sya pensum pensle ta ka bada mensi im bukoi per ne ki jaka per ban ya dan hangne ban sakhi kan ne kasmi ka bakra kan ne kasmi ka bamanta ka de ka jing Plie ka jing khang ka Thymmai ban ni pan do ka jing kar khu ka do jamu belai hala jungi iway biway, halor ka ka Parish, halor ka Ïing Sah Thymmai, halor Jungmin, halor ka Salesian family. Ublay Jungmi long ublay badap de kijing pala sudah. Ngasa nyet bahagian nek kantin gabong. Our God is a God of surprises. Badap de kijing pala sudah. Bahe bi de katim jumpi. Pilakaran ni ka ka bakadanu junga ba jungi ka don. Pangamla ban set ikit umman. Hakito kipor kumba pilarwai tan ngarang ala tho hangne. Haus na mayu bangi Parish Umden, na mayu bangi mi. Hati kipor nila yaham, nila mi ko matin sosi. Ban ba piro. Nga saya tu ikiwai. Kung kita kisi samla padang jung kejing ya iit ke pasir kai sya penkat jubor ramano bahaban ya klat jubor but kejing iit jubi kisi star VSDB ya pi ya Parish na do to kipor do menta kamduna ngaru kamduna mangaru malatration na do gisnem kandai do hoi kandai puar para kapor bakhang ye kanne kamalarwai mapi kamalakaran pada dan patip ka ay kada pagbalay kirejia ko ne ngitip tangkaway baubalay tip khamha baro khot kilong ki ay kabalapat ya de ubalay pilarwai satang ars namban poi jubilee hot nasdang ye kaneka Umden house nam prapukunda ya ka kanyo tri banai march kadai commission ba ar jang ka seng VSDB mission benengkong prapu prade hapam lakarai usnam jong Don Bosco prapu kundai misdang hangne Umden hajing sishani sa hangne ar pulai snam kundai benai sesisnam lai benai bandap arpusan snam badla kham no ha ka kundai ter December arajar khat ar bad Umden batip komba ong balai Bod ik jingi kai kinuk sa jung to wat kumno ban pelong ye Ïing Thymmai jong pi nalor ki baro ka jaga song ne jong ka jing i ban priang keleng ya ka jing pha ka jong trai
Yaldi Shaki Shakri Jumi Kerpange Kisista but Kina but Baro Kivashong Ban Shong Hakani Yin Kivan Shong Ban Sa Hakani Yin Thymmai but Kiva Kerpa Rip Yaka Jingku Jumi Menta Kasi Do Kerku Yakani Yin Kabame Him I Sompa Haki To Long Mami Kajakari Junki Havaki Don Halaying Halasem To long mami parlok jengki hawa ki don chajngai nalaye. To long mami unong priang I jengki hawa ki wan pai shalaye. Hakas ni kaba khadu to priang I jeki haka jing shongne jengmi kaba milapeng kre na kabanta jingi baro haying pa jengmi. Hakaba me imbasin syar junam la junam. Amen. Baro inyetakti ini kebor. I contain Visitation Cottage.